Ban yang persya ya ke jingle kuman ke sorkar jela ya ke jing jong upat ba nong shong shnong jong ki than umdan ha ka bay de ber ke jing dawa jong ki ban penyo no ya ke surok nong po umdan Sonapur road ubat mai na mar ke jing jot jing pe ka bala palat ka seng hito nong po umdan area kala shim da ka sin jam da ka bakhang ya ka surok na du ka por riu bejemen step jong ka shipho tarik jeliu hadu riu bejemen step jong ka khatway tarik jeliu bat omsha banyai banyeng ya ki kali kamai bat kiwe ki kali bat onsha tang ya ki kali kit nongpang ya kate ke jing phak hang surok ka ba arpusau kenta ka bala penlong da ka hito nongpo umden area ka bala lam khmat da usamla Marius Malai kum president lembat ki khot layas no khti langru da ki kenhun nongya kali ki pajba lembat kiwe ki seng phalang Habakren Shakilat Pathai Khubor u samla Marius Malai President ka hito nongpo umden area ulaya thu bakane ka jingmi jongki Shakman ban penlong ya kani ka jing pakhang shnong ka deiru komisi benta ban peni ya ka jing Kristan ya ka kong bindas im ka balami Shakmat ban syak thangan ban dawa ya usurok ubaki paiba kiladon kam Femda Yaitu ya kertang jengki baru apa jongka umden area hi nakaliang jengki ka RBF umden circle bat kiwe kisang balang kung ka hito ka FKKGP KSU bat kiwi kisang balang ki badon hang ka dong kathan ka jungi ni persyajur ya kana jingle matla ka jingle kerlut jong ka sarkar MDA2 hapo jing alam jong konrat sama nakaliang jungi kisang ki badon hapo jong kana kathan nang ne sakmat ni penjur su ki jingi ki nada ka sarkar kale matla ya ka jing syak tangan jong kong bendas im to tip kana ka jing sedang jungi nang ne wat ai baka nya ding ka berit kan kelang ha ka jelahi barok kawe tang ai kerwa ka basai ka sarkar badang ne sakmat hidai ban perkat arsin yang ikirit kriya wat sim baka dong ka thany umden baka dei ka babit handrai ngila sai ni karpat ya pi ka sarkar ba hapo jong ka ni ka tayo hidai na ban ai ka jingtho marmar ya ka kong benda sim lem da kumta na kaliang jungi ka seng balang barok hi ngin yang teli ban persya ya ka sarkar tangata kulis don gine tong shop jong gine ki ngila ban ong gine ki hijrah bomla ban kisuk kleng la thang ki juat labam kimla ban ai ya ke e ka bakila kleng ki thang himaki ki bam himaki ya ke e ka diman mangi ki paiba mangi ki nong suksong jongga dongga than jongga umden area ka jungi hang ne bat rengkat ha jungi don lang jong baro ki NGOs jongga ne ka dongga than hendrai menta sikta la jinda ki posnam banginum yo yo ne usurok ni dawa mardor ya ka sarkar hi bakan marmono bakan ai no yo usurok batmai kumbang ila dawa menta sikta kumbang li iru ya ka jing song sathan jong ikong bendas im hang te po additional secretariat kalong kada ka jing Kristan ka jungi iwei pa iwei ngines nok tilang da ka bai thang yaw ne tung shop jong kine ki laingut ki riu pok mat khamtam ya ibadai lokal MLA jungi ibadai nang ne bat khamtam ya ma president song ibadai ru PWD minister bat khamtam ikonrat sama ibadai chief minister jong kane ka state Meghalaya ka jungi ni dawa da kerwo ka basai ba ni dawa banginio no yaw surok batmai ngin penremjur ha ka keteng ka jungki bangin thang no ya kane tung shop ka jungki kublai subun kublai sejarong ya kan hoy ma gong men Cuy, dai perut. Amo. Tak nak pun kah pok lah tu sekat. Wah. Ai pergi. Dia berubah. Oi. Dalam mimpi.